Kestiu Paul Syau Titos Kalanong Mankong Gat Khot Kaba Kan Riu Ki phla bagi tip U Blei hynrei halaki kam ki len yo bagi long ki ba ijli bat ki bom ko mu pada ki jingle ba ba baro ki bom sunyo kini ki bru ki prabangai ki brun hagan ga hakrit anga ktien ki Blei ba ki phla bagi tip U Blei lesi ki phla ba ki long ki kristan ki ong ba ngalong kristan ngade kristan bat ka ege bangyo I hakat ko meneng nagane ga bentana ga ktien ga Blei lari polis haswan chungane khot ga khan riu ka ege bangyo I kalong ka kidon ya kane ga jinglong ka ba kilong ki bru ki balam ler ki bele ki kam jaklia ki bele ki kam ki ba ki balong persya ya ka mon ka chong Blei ki phla de ki ktien de sintur chong ki hynrei halaki kam bat ke jim chuki ki mon ga sigi kam ka bakile kilong ki kam jaklia kilong ki kam ki ba ijili kilong ki kam ki ba pomman bat kim ju sunyeu ya ka ban le ya ka no ka kam ka balong kat kum ka mon ka chong Blei kata ga de jingshisha ha ka ba ngiyo I ha ki ni ki si ki don shibon ba ki bru ki khon kristan ki ba kamil de ba ki long ki kristan ki phla ba ki tip U Blei hynrei halaki kam ki don shibon ba ki khon kristan ki balen U Blei ki balen U Blei ki le iki kam ki ba ijili ki bom sunyeu I ka man le iki kam ki ba ba bat kata ga de jingshisha ba ka ktien ga Blei ka ong ba hagisi ki ba khado nagisti ga ba aru Paul Syau Timothy ga long balai ka ktien ga Blei ka ong ba hagat khot ka ba khalai hynrei ki briu basniu bat ki nong syukur ki nang sniu kita syukur bat sya syukur bat kata ga de jingshisha bangiu I ba hakini ki sni ki ba khado ki briu ki basniu ki nang le ki basniu bat ki syukur ro ki nang syukur bat ki don ro ki ba sya syukur ong ktien ga Blei bat om tang kum ta hagat khot ka ba ka basau kinong di lok ki ba hangame ki ba le men ki ba I ya jing sngo ba khamtam ya ka ba I U Blei ki ba I ya jing sngo ba parthai ki ba le ki kam parthai ki ba le ki kam boman ki kam ki ba ijili ka man Blei ban ni ka ba I U Blei ka jing I yung Blei kam don show hynrei ka ega bang yo I kalong hakini ki si ki le I ya ka parthai pat kata ga dei ka jingshisha ka ba U Blei u kwa ban kren chikane ki jim ka jinga ka chopi yo le si don nap deng chopi mentah ni pe pe ye ni video mentah ka jim ka chopi pi singo thu bat pi phla ba pi tip U Blei ba pi long ki kristan ba pi wan na ka jing kristan ba pi don ka balang kristan compare haganu ka balang ka ba pi don hynrei pi long kita ki ba nget ya Jesus Christ pi phla ba pi tip U Blei pi phla ba pi long ki kristan hynrei halaki kam pi len no U Blei ki kam ke jong pi ke ba pi man ke si ke long ke ba ijili pat pi klem long kita ki bru ki ba ko ngu ki ba pen ko ngu le ka ktien ke Blei ki bom su nyeu ke ban le ki kam ki ba ba ta ke jing de bat ka mon ke Blei ka kwa ba nong pi ke bru bi sha U Blei kwa ngai pi pingin long ku ta don kam begin kala ka mon la da pi long ku ta kala ka mut phai no shu trai ke si yo le si pi phla te pi phla fly hynrei halaki kam ke chupi pi len no yo trai Jesus Christ pi len ni ora ki kam ke chupi pim ju su ni wan le ki kam ki ba ba pim ko ngu ka tin ke Blei phai no shu Blei de ke chingala ka bon phai shu Blei wan phai shu Blei wat chu phla ba pi long ki kristan wat chu phla ba pi tip U Blei rei ai bi ki kam ki junga ka chupi kin phla bangilong sha kita ki bru ki ba tip ki ba I thu U Blei